Roy try. Roy try. Haga sam jong David sispak saupu pral da pupuli. Nado kal nong ke baneng nado ke dekat ke baneng kong ter laong ba David wong kijing tau baro kin yaro yo try. Kijing tau jong blay melajar melanyo haga nega jingim ke bangyo I haga nega pertai ki ba don jingim la tang umau bom la ban yaro yo blay bom la ban yaro yo try tang umau te giding gisi yim la ban sngau thu kumno ki yaro yo try tang bala ong ke tin jong blay kijing tau baro kin yaro yo try kisim gido ki bangi sngau thu baki pa kapan I baki ruai halor ki tenading wat ki jakot ki pa haki ki wa baki don long kasam jong David wat kita ki jingtau ki jong blay ki bakan sha hangi ki briu ban pek bre ki ro yau trai nyai ngo yu blay ha ne ga mit ha ga bang yo pat sai sitin ban ya slok ga tin jong blay ya ga tin ki jong blay ni don kam ban kmen habang yo ban ya kren bat ka habang yo sngo ya kan mar ka ai ji kai ngis ka de ya ti ha ka ne ga mit man ta kendiat ke kenten nin yo ban ya slok ha ka ne ga por nin pulen na ka kitab baar ke chronicle ki badon kat ba ha sngo ba ban pe ka kitab baar chronicle nong ba ka nong ba lai po lai ka kat ba shipo kat way kat ar lai teli gini dekat ki bangin pule hagane ga lenong ka bangai tu epi bat nang ne ngin yo ji kai khendiat hagane ga met menta baar ki chronicle lai pulai lenong ga dekat ka ba shipo kat way kat ar obat ka dekat ka bakal lai teli gi dekat Deu try ula kren ha u manase bat hagi breu jong u Henry Kim Sham lasut nyau namar kata u try lawal lam halor jong ki ya ki kapten upaya pom usim Assyria ke bala kem yo manase ha ki Syaki Assyria kibalakem yaum manase hakikan jeri nar bat kibalakum yo daki saikum bat kilaleilam yo sha Babylon te habaula long hakajin sitam ula garpad yo trai ble jongu bat ula penrit yela de shibun hakmat ukpa jongu bat ula duai bat ula kerpat yo bat ula sngau ya gajing kerpat yo bat ula walam yo pat sha Jerusalem kahima jo te manase ula tip bau trai ulong ublay nagine dekat katto kane menit ngin yo ban yes kren halor kane ka banta ka balay thu ingi syapang manase bat ka jialanti jong u rangkat ki pajlang ki ba ma u yalam kum unong yalam jong ki ha ka to por manase ulong way na ki jaj ben reu Israel balahir pateng no Jacob manase de khun nang kong jong Joseph bat ka kerteng ju manase ka bamut ka jingklet lane balaklet kata kadai ka jemut jong kane kerteng manase kane ka jing jia ka bala jia yo manase bat ki breu jong nagane ka dekat ka basi paul ong manase bat ki breu jong kem sham la sut nyau
Kim som la sut nhau ya ka ai, kim som la sut nhau ya ki hukum ki bau bleu la kren lang bau Moses haki por ki bau mu upe yukmi ya kena kejat benriu Israel. Dia namar kejing bom le bom sut nhau jong Manase bat ki paj ba ki jong u laong kani kejing im bat kejing le bom sut nhau jong ki ublay ula sya ula walam ya ki no Assyria bat ki lakem yaw Manase. Karukom gisim dai lada ki lakem yaw nong yalam ya ki pajba mdon kamsu namar sin bekile yo kem yo nong yalam la yalam yo nong yalam syaka jeka bakin pensitam yo syaka jeka bakin bo yo bun long brau kabomut kini ki pailang kila long lepa haga jing sensyar jong kita hiwai pat kita benriu kino Assyria kani gajing jia ya kaba Manase bat ki breu ju kila ngat kadau namar ka jingle bom sudnyo kani kalong ka wai ka khobor ka jingle bom sudnyo ya kanu ka kam ha ka jingim dongi ki breu ka walam ka jing pensngau si hak mat ublay mudur mapi lada kala day da ka jingalam jong ublay balabu ya ki benta ban yakit ya ka kam ki jong ublay hapok ka balang lada kita ki balabu ki le bom sudnyo pi tharai ublay unsngau kumno klem artatin ka bainong jong ka jing le bom sudnyo kan hap ha kita ki bela bom sudnyo mangi ki breu ngim laban itu ngim laban sngau tu handrei hau blay uba bishar ya ka wei pagwai ka sni ka bangi ya lenti ka ne ka jingem la daula bishar blay mau un ai ka bainong na kamta jongki pet ka jing yo bainong jong Manase ne namar ba ulale bom sednyo rengkat ki breu ki jong ha ka ne ka por bat la penlong ya ban syakem no hakin nong Assyria ke balawan kila khom yu dakin kenjirinar bat kila lam yu sya Babylon kani kalong kajing yo bainong Manase namar kajing le bom sudnyo du ka pop jong kajing le bom sudnyo ublay unom sya yakibriu kiba la nyau ki kum ki jong namar Manase lalong jaj benriu bakentang jaj benriu Israel namar bule bom sunyo ubleu sempat yu hakatahe kapor bat ulai syayalam no hagno Assyria sya Babylon kai kebala jia bat kebebut nang ni long ba Manase onda habaula don hakajing sitom onda habaula don hakajing sitom ula kerpat yau trai bau blay jong ula penrit yela de shibun hakmat jong blay bat de tang bu su penrit hakmat jong blay ula duairu hakmat jong blay bat da kata kajing penrit jong bat kajing duai jong ula yopat kajing isnei now blay kani kalong kajing sngau tenat bantip syapang ka jinglong jong blay nagmta ki briu hagane ka pertai lada ki briu anda bagi lamat ya kata ka baki sngau thu klemar tatin kani ka jing shem jong akum ni denamar bangale bom sunyo denamar bangale sting ya ka ka bangade banda kum tau blay la ay nga ka bainong da ka bos ku thu kum ta ublay upelaj padu hadin jong kata kani gajing sengau tu ya gajing le bom day kalong ka babha hadu kata pikin mau yau jana ha ka por ka ba ule bom sut nyau ya gajing khat jong blay yu ban lek chinin be ndre ule pin ban sa Tarsis
haka bau kuat di kiwaipat ki kam jong u ban le ya kata haka jing ibu un yonong haka long briu man briu ndrei anda bau bleu la sha upa ya ke eryong haka duriau kalawan ban len syap ya ki de kitu kinong song ling anda bakila ngau thu kim la suban le ei la ong ba ki tiar ki tar jong ki kala le ban bread ki chaduriau kim benur su baka ling kan sting kenang makan nom ngam bat ha kita kapor kele ya kren para nong song ling hang ta dongin wat ya kadau kani kejing le jong kini ki jat ben riu ban wat dau haba jia ye ki long stream ya ki jat ben riu khasi jongi ki jat ben riu khasi jongi ru kam tam kini ke badang bat ya keniam tenrai hitip la de jia haying jong ki knya ki krem ki wat ya kadau balai ka jia kumne ba katakur kom jong kini ki jai ben riu ngiru ki kasi jong hindai ki jia kumta de hangi pat ki bala long kristan kalong ka badang kam wala dangim le kum kini ki badang long kasi banda knya banda krem banda wat kadau mereka jing wat dau lengba ka jing duai kataka de ka jing knya kumu Moses au manasih ni laong ba ula pai show try ula kerpat show try ka jing duai ka de ka jing yit yela ka jong ka jing em ban yit yela de ayu ka jia baka long yang ngum ni kata long ka ba don kam hadu kata ka jing yit ya ka dau ka jing wat ya ka dau ka long ka ba don kam but anda bau briu ula yit yela de ula wat ya ka dau marwai ha ka mensem usem ya kata o banga le kum tu tharai la lap ya nga banga jia kum de dan sibun ki briu ki bala ju ai ki jing plasem sim anda bakila le bakla nagamta ka jia linti jong ka jing im jong ki sa sem ye ki jing tendu ke bakrau namar ha ke jing alinti jong ubreu habawan ke jing tenju don ke jing tenju na ki dau ndai don ke jing tenju pat ki bau bleu sha ban yo i hadukan no ke jinget kadon kamut baro ki ba pang besi tom ke be kendu ki jing jia badon ka dau kamut kumta henry don ka dau ka bau bleu sha ya ki breu ki ba reu blei ban ai ki ke jing tenju kenang ban tes yeki ban tenju yeki hadukan no ki scam ke jinget kedai kata amde tang balasa tenju badang kadau henry ublei usha ban sem yeki hadukan no ki scam ke jinget kum tenju yo job hadu ka bekut job usem halayeng hi ba ka lok jo kam snow tu ya ka jing ai jong blei ke bade ban pediang na kata ka dau job wang ka kan thei ke be hatongin pediang no blei tang ye ki jing keman ki jing sobha habau blei sha ingi ki jing tunjuk hatu ngin nam pediang ni haban pediang ye ki na kata ka dau dan sibon ke ba breu ki shem onda bagi lawat ka dau la dam don dau ka bomot ka jing tunjuk ndre anda bala wat ya ka daw la da ngau thu badon penbet ya kata ka badon ka daw kumta kan wan ka jing pen kemen hakmat jong blai kani ka jing jia yo manase bat ngilio ya ka jing le phla jong blai halor jong utang siu penrit sibon hakmat u blai utang siu kerpat utang siu duai laong bau blai las ngau ya ka jing duai jong yo ki jaj ben Israel ka jing pla hadu kata bala da ki le palat kanoro ndai anda ba ki la phai na kata ka jing le palat jong ki ublei umam ya ki kalong ke ba pla sikade ya tela da ublei u it kerpang ya ki kon Israel kumta
kalong yang ngiru kum ki banget ki balalong ki Israel bagen zaman sim ki bala pediang yau Jesu ki long ki kun Israel bar habangi long kum ta ladangi Shem yala de ba don gono kabangi don kamban pai sotra ke jing dua benong atrai plenga la bakla plenga kumle ekane kumle ekatai map yang atrai bedaka mensim ke bukum kata ublay un pelaj bat un map ya kata mana seh din bola duai din bola penrit dia lede long ke tinang ni ublay ula pen pai pat yu ula pelaj yu nang tanah Babylon bat ula yu banuan pai pat sha Jerusalem kajing nang ban pai sautrai habadon ki ha kajing kata kalong kawai ni kijing pensengop hae yo ublay ukwa ban Shem yangi ki nong but ki jong u bangin nang ban pai khmat cheu haglen ti ya jong kajing jongi pai biang kendiat ya kani ka kerteng jong u Manase ukun jong u Joseph ukun kong Joseph tang kawai kwa mi tu balai la khot kerteng ya u Manase balai la khot kerteng ya u Manase balai u Joseph u khot kerteng ya u kun nongkong ju u Manase ban khot ju u hakata kerteng Manase ko mengal ong ipi mene Manase ka bomot balaklet lane ka jingklet ka daw ka long kumni onda haba u Joseph ula kaya unu kun cenderang menengkong ju ula perkat ngan bo kerteng yu kumno kata kadai ka jinglong breu sisin balayo kun long ka benengkong kalong ban bu kerteng bat ula bu kerteng yu Manase ka daw kalong wang namar ba ublay ula ai kataka ka bor kajing penklet ya kajing dia ki bangalai Shem omdei tang mu usimet ndrei ya kajing jong pa jong uru ya katala yatu naga tin jong blai ba dah kata kajing dia ka bau Joseph ula ikendu ter gitu ki bangi ju ya kren pang Joseph kumno ki men jo ki pen sitam yo ki tap yo telu ki di usari Egypt bat ula sya si bon ke nari Egypt ula polsa yung bandi bat nanto hagabukut wanlong uriu kraw hari Egypt bat da kato ka jingjia ka bu Yeshem ubu kerteng yu na kun jong uan da ba ula yokun uang ba namar ba uble ay boringa ban klelut igitu ki jingjia baro Badaka tahu ngan bu kerteng yu Manase nang bangsa jing ken mau ka jing jonga ba ki jing dia barok ki bengali kendo laklet lut ki barok lada borbor na snok it ban ong ba ni gidai benru Israel ni gidai benru kasing Israel ki Israel ka jaj benru kasih jongiru bon sin ki bu kerteng da ka ba don jimut haki jingjia mdei bagi subuh rumah dan sebon ki breu ki babu kerteng da ki jingjia hot ki don ki breu ki subuh kerteng ya ki kun bu kerteng rumah namarba mtip ban bu kerteng gumno ndrei ki breu ki pada pusang ki pada perkat bah ki bu kerteng katkum ki jingjia ngan gitu ipi swab ngan chong balai kor kerteng nga biang por lese ngempat dia tu balai la kor kerteng nga biang por kadau kalong la yatu ime bali pa yang ngila bo kerteng pi biang por namar bakat kum kajing ken jongki baon kaya hau disembar de kajing duai ime bari pa kalong balada mon lada long kemon jong blay
ba un pelaj no benai disembar bedang bon kampalat ban lum keba ban lum kau kilong sngeu kis ngeu kulmar kis ngeu bun kam kila ut kila dua kila pan no blai ula pelaj no ba imein ka yang hau disembar ka hau Januari kendai terik kataga dei keba ngalabok jengken mau haga jemut jem berkat junga ya kata ka jeng le jeng imei pa kom juru u Joseph bo kerteng yo Manase baka kerteng u kalong Manase ka bomut ka jingklet bau bleu ai bori uban klet lut ya kitu jing dia baro ke balal lekno te to bleng ker ku gini genten lengkot ke bing ya benda slok haga de gemit walang idon tang kendian ngot na next cam ngani ke ten jong blei yang i baro ki badan hang ni mentah ni layo ke jikai sikadea to bleng ker ku nag mentah ke buram jung amen bat amen